Ki jingduwai mynstep. To ngin ïa duwai ha ka kyrteng U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Nga mane ïa me, ko Blei jong nga, bad nga ïeit ïa me da ka dohnud jong nga baroh. Nga sngewnguh ïa me namar ba me la thaw ïa nga, namar ba me la pynlong Khristan ïa nga, bad namar ba me la sumar ïa nga mynhynne mynmiet. Nga aiti ha me ki kam jong nga mynta ka sngi. To ïarap ïa nga ban leh ïa ka mon jong me bad ban nang kham burom ïa me. To sumar ïa nga na ka pop bad na ki jingsniew baroh. Ka jingaiei jong me kan long barabor bad nga, kiba ha ïing ha sem bad ki lok ki jor jong nga. Amen. Ka jingduwai U Trai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Ka jingduwai ka jingngeit. Ko Blei jong nga, nga ngeit skhem ïa kita kiei kiei baroh, ïa kiba ma me da ka Balang Katholik bakhuid jong me, me hikai ïa ngi ban ngeit. Namar ba ma me uba ka jingshisha hi ka bymjukut bad ka bym lah ban bakla, me la pynpaw ïa kita. Ka jingduwai ka jingkyrmen. Ko Blei jong nga, na ka bynta ki jingdawa U Jisu Khrist, nga kyrmen ban ïoh na me ïa ka jingmap ïa la ki pop, ïa ka jingaiei jong me bad ka jingim bymjukut. Namar ba ma me, ko Blei uba don bor baroh, uba isynei bad uba shisha, me la kular ïa kita. Ka jingduwai ka jingïeit. Ko Blei jong nga, nga ïeit ïa me naduh ka dohnud bad nalor kiei kiei baroh. Namar ba ma me, me long U Kpa jong nga uba bha tam bad uba ïeit tam. Na ka bynta jong me, ngan ïeit ïa u para marjan, u lok bad u nongshun kumba ïa lade hi. Ka jingduwai ka jingsngewsih. Ko Blei ko Kynrad jong nga, nga khuslai naduh ka dohnud ba bunsien nga la pynsngewsih ïa me, uba bha, uba ïeit bad uba halor tam, ïa uba ngan ïeit nalor kiei kiei baroh. Ngan isih ïa ka pop bad nga la kut jingmut ban pynbeit noh ïa la ka jingim bad ban ym pynsngewsih shuh ïa me. Ko Blei ko Syiem, ko Kmie ka jingisynei, ko jingim, ko jingthiang bad ko jingkyrmen jong ngi. Ko Blei, shaphang ngi ïa pyrta, ngi ki khun jong ka im, ïa kiba la pynryngkang par shapha, ngi ud da kaba leh sngewsih bad da kaba ïam ha kane ka them bajaw ummat. To pynphai te kumta, ko nongïasaid jong ngi, ïa la ki khmat ba isynei jong pha sha ngi, bad nadien kane ka jingpynryngkang par, to pyni ha ngi ïa U Jisu, u soh ba la kyrkhu ka kpoh jong pha, ko Maria Theisotti basbun, bajemnud bad bathiang. Ko Blei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ko Angel U Blei, ko nongïada jong nga, ïa me ka jingïeit jong U Kpa ba halor tam, ba la ai ha nga, to pynshai, to sumar, to ïalam bad to synshar ïa nga. Amen. Ko dohnud bakhuid tam U Jisu, to isynei ïa ngi. Ko Maria ko nongïarap ki Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.